Malaysia Shanghai. Pelika Rusia ya kalanti ya kerana sok ban penkut no ya katma Ukraine ki kubur na po Shanghai. Hapdeng ka jingale ka bashir kai bat ka Ukraine ka Rusia kala pli ya ka jingkhang ban ya kerana ya sok tho bat ka Ukraine. Hakani ka jing ya kan ad jung kini ar. Ki kubur na po Kremlin ki ong ba ka Rusia kala pha ya ka jing tho shu president jung ka Ukraine. Ban ya kerana ya sok no khnang ba ka jing ya kan ad ka jung ki kan kut no hanrei ban penya sok biang bat ka Ukraine. Ya ki jaka bala yo sensyar ka Rusia kam judon kom shu. Ki kubur ki ong ba ka Rusia kala kan taja ke jingkwa jong ka Ukraine ban simbiang ni ki jaka bala yo ban sensyar hanrei tam ban shia kran ya sobek bat ki jaka bala yo sensyar thamai ki day ki south li ki jaka jong ka Ukraine ki bakala yo ban penya sok bat ka Rusia house nem bala dep ka Kremlin ka kam bah ka por bia thevot ban penya sok no ki thanjong ka Ukraine kin sabe cha ka jing sensyar dang ka Rusia kan ba ka west pat kala kan taj ya ka jing kam jong ka Kremlin ka ongro ba ka Moscow onom pen benasyo dak bat ya ki south li ki jaka bala yo ka Rusia ban penya sok biang sha ka Ukraine bat ki khubor ki ongro baya ki south li ki jaka bala yo ka Rusia ki dang shuyo ya ka wi ka jaka na po ka Ukraine dang haus nem balale ka Rusia kala yo ban penya sok halade ya ka Donetsk Luhansk Kherson bat ha ki thanjong ka Zaporizhia mentapat ka Rusia kala pen bena baya ki south li ki jaka jong ka Ukraine layo ban penya sok haus September jong snem rajarar puar walada kampadyo ban sensyar bha ya ka kai flabo ya ka jing syong sok tang lada ka Rusia kan yo no ban penya sok halade kenthop ya ka Crimea. Kublai Shibon.